Kami khalia kalayo ikathong kabakraw ha usnem ar pheu saw de kabayo ikachingwan kinong jngo kai perthei palat khat hin riu lak ngut kaba long kaba he tam ha ka history jong ka jala kani ka jing job kaba phla ka pan I ka lenong kaba thmai ka jing le jngo kai perthei jong kami khalia kat ba kajala kadang yai pting ban yo ya ka jing kerchan na ka ri bat ka perthei na ka benta ka jing itnat jong ka mariang ka culture ka bachelor bat ka jing itnat ka basuk ka tengat jok kai perthei kala pentikna ba ka jing wan jngok kai ka kentup ikinong le jing le na pori bat na bari kiba la le jngok ya ki jaka bapau nam jong ka Meghalaya nadu ki khlau ba kentang jong ka mau phlang hadu ki jingking tenrai ba im jong ka nong riat nadu ki wa doj ba phla jong ka sora hadu ki mau siang bapau nam jong ka nartiang ka jing kiu jong ki nong jngok kai perthei ka pen I ya ka jing job jong ki jing perchang bapting jong ka Meghalaya ban kentiu ya ka kam jngok kai perthei ka kam jngok kai perthei bat ka culture ka sarkar jalla hapo ka jing lam jong umentri rangba ka jalla ukonrat ke sangma kala bei tingka chi bon ban thau ya ka mariang ka ba yedei bat ki nong jngok kai perthei kat ba dang penne pensa ya ka jing long jing man jong ka mariang ban kiri tui dustur jong ka thany ban kentiu chu ya ka jing chemphang ha ka kam jngok kai perthei ka sarkar India kala menjur ya ka pisa ka ba san pheu klur hapo ka swades darchan challenge scheme na ka benta bante ya artili ki tourist information center ki balong ha ka kerdan perthei ka wei kan don ha mau phlang ka bala pau nam na ka benta ka khlau kentang bat ki jing le niam tenrai bat ka wei pat hajan ki mau lenai jong ka nartiang ka jaka ka badon jingmut ha ka liang ka mensem ka badei ka jaka sa jong ka durka chakti pit ka bala buromba u director ka tnat ngokai perthei u Cyril V Darlong Dengdo ula ong ba ka wei pa ka wei ka center ka balamang pisa hadu ar pheu san klur tingka kan ai khambon ban ya kecing penya ilenti ka ba kongsan ki jaka kin kentup ya ki jaka bam ki jaka pen I ka culture bat ki jing dorkam ki bai dei bat ki nong wan jngok kai ki bala china khnang ban pendrius pa ya kecing kendo barok ka wei daka detail project report DPRS baladem ban ai bat muncur chua ban kut ka snem mang tingka ki project minta kila rung chaka kerdan tendar ban pendroi katba umentri rangba kajala ukonrat sangma uyekting ban kentiu ya kecing itnat jong ka mariang jong ka jala Meghalaya da ka ba ai nuksa dangchen ulami ya kecing yat jat ka ba ar pon san kenta ha ka roho do den ron riot trail ha of par chlong ka ba pen I ya ki jaka ba itnat jong ka jala ba pencelur ya kecing le jingwan ka ba perkhat ya ka mariang katba ka Meghalaya kadang pting ban kring ya kinong jngok kai perthei ki bala pen ki ya ka record ka sarkar kadang ya pting ban pinyo ya ka roi ka par ka bane la thau ya ki jingtei ki ba thmai ban kerchan ya ka jingkiu jong ka kam jngok kai perthei katba dang pen thikna ba ya ki jing thau ba im jong ka thany ki chnong ki thau bat ka jinglong ba janai jong ka culture la penne pensa la ki briu ki basngu tenat ki jing thung jing tep ki bacer ngam ki jaka kentang bat ki khana ki ba ap an yethu ka Meghalaya kam dei chu tang ka mau kordor ka babure menta ka dei ka we na ki klor ba shai tam jong ka India ka perthei jong ka jingle jingwan namar ha Meghalaya man la ka jingle ka sedang da ka jinglengo bat ka kut ha ki jingken mau bom la ban klet